Na ai ku beli pi baro ki bapej ni video menta ki paralog ki bije ki jonga haga ni por ke menta bat nga kerpat epi be pin sngap pin pej ni video hado ban kut ban nge scam ni video kan rap epi haga ba pin sngo thu ye ki juba ki jong blei lamba ga jing dua ga jupi ga ba pin tip show blei ngai I don sibon nap deng jong pi haga to go ve ki video ka ba ngalde ban keren ki ba kerpat ga jing dua ngai ba utrai unle gi kamba aga jing dua ga jupi ki ba bun ngai I gi ba pha duai ke long ba pi don apedeng ga jingpang ga jing stom makamet ga ba te ga ba khom ye pi don apedeng jupi ki ba pang chisnem ba gi ba bun gi snem don apedeng jupi mo ki ba sha te sha khom ga jingpang ga jing duai ga jinga ka long ba ngai ba kertai juskus ga jingpang ka ria no ga jibet khya kan wan sindon hagamet ga jupi Pediang lepai ke jepret khia ke jong juskus pula bijinga namar ka ketin ke jong blei ka ong ba lapan mi islam yu juskus bon pen khia yang ai pi baro bat kata ka de jingkular ke jong blei balarangi pai shisha shu juskus de ga jingai de ga download ka bangidon de ga jingai ngai utrai un pen khia yang ai pi pula bijinga bat ngai scam nam ta zo pi baro ke ba pha duai ngai utrai un pen khia ke met ke ba pang ka bestom ke pi juskus ong Lari pikiran hau niulum klaim da artatin uniulum un kan ria nga keren ke jingpang ka bate ka bakhom mi pik plo bijinga piru keren ke jingpang ka bate ka bakhom mi pi be ka kerteng juskus pinyu I ke jingpang kan pet ke jingpang kan ria ka plo bijinga u jeremia ong lari pipule kalanong ka bespeu gut khat ka bespeu hanrei utrai ulong ublei ubasisha ulong ublei ubaim bat usim uba jiunom Ngisngau thu ba ba Jeremia ong ba ublei ulong ba im ka mut ba udei ubuyo sngau kan yi gajing duai gajinga spi la pikiran ya uta ubri ubayam dalele nganget skam unom yo sngau ye pi ri ublei ubamanga ma pi ubangi shikri ubangi duai ubangi karpat ulong ublei ubaim unyo sngau ye gajing duai gajinga gajong pi uyo sngau plo bijinga wat mut ba yo sngau ri uyo sngau Bat kaktin ke jumlah ka ong ba ulong ublei uba shisha. Haba kaktin ke jumlah ka ong ba ulong ublei uba shisha kamut ba unle ya ka ke ba udai banle haga jingde bat ke jim go jipi ki plo bijinga. Namar kaktin ke jumlah ka ong ba la pipule ar korin. Kaktin ke jumlah ka ong ba lanong ban kong. Ha ublei kalong ka ba oi bat ka ba amen. Bat ngangit scam ba ublei un jubab ya jingdwa ga jipi haga por ga jung Wat kerki ki plo bijinga don sibon ki beru hagini ki si ki ba kerki palat ba ublei un jubab no menta hoi don kapor ka ba ublei u jubab kloi don kapor ka ba ublei u jubab khamslem bat ngide ban sngo thu ba ngide ban sngo thu ya kapor ka jong ublei haba u jubab ga jingdwai ga junga spi haba ngi duai ga jinget ni tip ga jinget ublei un jubab ha kapor ga jong u plo bijinga dalele unom juba makapor ga junga ga jokpi ujuba makapor ga biang bat kata ga de hagapor ga jongu lare pipuli kaktin ga jongle nakong Samuel kalanong ga ba nakong kadkhot ga ba shpeu bat ga bakhatwe kani ga de ga jingduai jonga hana bat kalak thang ka mansim jongka kala duai ru ha utrai kada yam kala smai daga kular ro kada ong atra ki pan la da shisha men khmi ye jinjar ka shikri jome bat men kan mau yanga menom klet ro yala ka shikri henre men dala ai khun chinrang hala ka shikri tingaro ngan IT ya u ha utra baro gisi kerta jong u bat ka serti kanom dei ya ka khli jong u kene gede ga jingduai jong ka hana kada duai daga jingyam kahana ka de bru ko ba syak kren ben ka ba syak ka de ukti ha ki be la de pipuli shatra shini ka khot ka ba khar khalai pinyu I wat apdeng ka jingduai jong kahana ka khtin ka jongle ka ong ba don ki ba ong eka mo namar kata u eli ula tharai bakala buat wat eli udai skri jongle ula tharai bakala buat namar kala duai batang ka sentur jaka ka bakhi aba ka duai Bat haba ka hana ka duai ka ap ki plo bisinga ka ap daga jingya sya bat ka khtin ka jongle ka ong ba ka yo yu jubab u bleu ai
ya kaya ukon uta udai u Samuel bat uni udai Shikri u jong blai pelo bisinga kani kanang bat ap bat ublai u Jubab ya ga jingdua ya ga jongka ublai yo i ga jing ja umat chaka ublai i ga jing Shakran ben chaka ublai i bat haba ublai u yo i ya ga donut ka ba kada duai shisha kada telut shisha bat kada ap hakapor ga ju bat ublai u Jubab ya ga jingdua ya ga jongka ki pelo bisinga lara pipuli nang digaktin ga jong blai Yonis kalong bakhat wei dekot ke bankong ter pinyo i ba kidon kini ki Shipra ka Mary bat ka Martha hagapor ka ba upara joki Lazarus upang kaktin ka jomble ka ong ba kini ki Shipra ki lapha Jesus benwan re Jesus uklemwan upen slam ong kaktin ka jomble bat uwan hadin ba upara joki ulayap la saus ngi rom jingtep bat kaktin ka jomble ka ong ba ka Mary bat ka Martha hadu kata ka poru ki yai ap yu Jesus lanu unwan bat ong kaktin ka jomble ba haba u Jisu uwan kini ki yo iga Jubab namar kinang man ap ki klem knyum re kinang man ap ki bisnya u Jisu upen im yo Lazarus upara jongki namar yo i ga donut ga jongki ya ga donut ka ba kita ap kita nang ban ap kita yasha kita sengong thu ba Jesus ula ban penim yo Lazarus ki prolog bisnga ki ba page gani video menta don sibun na pedang jipi ki ba ap ya ga Jubab no boleh haduk menta re bun na pedang jingi ngai i gani kisi ngilong ki bru ki ba kerke ban yo ga Jubab ngilong ki bru ki ba kwa ya ga Jubab hakapor ga jongi hoi ya ka tanginom la man len wat mangaru teng nga ap hakapor janga re la dangi phai shiga khatin ga jomble ngin singo thu ba ublei umle Jubab ya ga jingdua ga junga spi ga jingkar pat junga spi hakapor ga jonga hakapor ga jongpi re ublei u Jubab hakapor ga jongu pelo jinga bat kapor ga jongu ga dei kapor ga bobiang ka badon kam ngai pi ka long bang ngide ban long ki bru ki banang ban ap ban yaisha u Abraham ong ga khatin ga jomble u ap ya ga jingkular ga jomble ga jing yaisha u da yaisha slam lara pipule Hebrew lenong ba nriu udah ya syak slam ong ka ktin ga jong blai bat uyo i ga jingkular ga jong blai na kata daw nga kwa ban ong pi ka ni ka por ga mata don sipun na pedang jupi ki ba ap ya ga Jubab la ba ga jingdua ga jupi ga jipetip ga jupi syak blai ba u blai un Jubab no rei nang ban ap ba ka por ga jong u plo singa pin yo i ga Jubab kat ba pidang am le ike ba pen singo bahayo blai kat ba bidang am ko ngu ikaktin ga jong blai kaktin ga jong blai ko ong ba la pipuli ki kam ga apstol kala dong ban kong u Jesus ong ap Jerusalem hadu ba pinda yo pediang ya kabor bat kaktin ga jong blai ko ong ba sipos ngi ki senran ga jong Jesus rekat kiwe ki don chispa ar phengut ki la duai sipos ngi ki la ap ya ka e ga ba u Jesus ul ong haki bat kini kat begidang ap ki duai bat ki yo ga Jubab ki singa kabadon kami ngai pi kalong bang ngidei man long ki bru ki banang ban ap ga Jubab ga jong blai bat kat banginang ap ga jing ga Jubab ga jong blai yai duai ko ngo ga ktin ga jong blai le ga ktin ga jong blai ki singa pin yo i hakapor ga jong u singa hakapor ga babyang un Jubab ga jing duai ga jong pi lara ga dei un perkhya ga met ga jong pi lara gadai ba un Jubab ya ga jingdua jupi ka ba pi duai ha ga jingdei jin kam ga jing ga jupi ublei un Jubab ha kapor ga jung pro bisinga ap da ga jingya sha pro bisinga bal ada pilong ki bru ke banang ban am ngai scam ublei un Jubab pro bisinga namar ublei ubamanga ma pi ubangi Shikri udai ublei be im bat ubasisha bat bu un le bat ha u kalong ga ba oj bat ga ba amen bat ngai scam ublei un Jubab ya ga jingdua ga jongpi hakapor ga jongu kabadon kami ngai pi kalong bangi dei ban long ki bru ga ba ap de ga jingya sha ya ga jingkular ga jongble bo un Jubab kumba ublei u Jubab ya ga Hana kumba ublei u Jubab ya Abraham kumba ublei u Jubab ya ga sendan ga jongur kat ki spa ar phengut ki dia ga bor kumba ublei u Jubab ya ga jing am ya ga jingya sha slam jong kini ki jong ga Mary bat ka Martha kumta ublei un Jubab ya ga jing duai ga jong pik pro singa duai ga jingeng ap ga jingeng
pin yo pediang haga por ga ju uplo bjinga